Mentagasi ke khalai tarik uyayong na kalyang kaseng HYC kalalek banyak kendu bat IT ya kadorka sya Chief Secretary ke Sarkat Jela ha kabaya day bat kimat ban penbet ya ke roster system. U Presiden ke HYC uba Robert June Khajarin ula ong baka seng ka kwa banyak i baka sarkar ka day ban pentre kambek ya ke roster prospectively. Fai da KPL sepo aikut ban ong ba ka aikut ke di ban ai hukum ba nomdon cuk mano ban muslia ya roster lani ban nomdon cuk mano ban ong ba om di ban pentri kam ya ka roster hakatu KPL ka kut ka adap ong ba i kumba ka sarkar makhlia kampat fix ya kata kon off nadu lanu en pentri kam ya kata ka roster but nadu usnem UN pentri kam ya kata ka roster ka kut ko ong bangi i ha ka jing start jongka sarkar bat jongka dor bat hawan ti hadin jong tu na kaliang jong ngi ka seng ni wan ra ya ka ga jing tho ban dawa na sarkar ba lada dei ba ki hab banjit ya ta court of date kumbala tha da ka high court banjit ya ta court of date lani banjit nadu na kanu ka por ka ba kata ka roster country kam ni kwa ba kata ka roster country kam prospectively lane shakhmat omdei bakan phai sadin but ya kani ka jingkwa ka jongi kam samdei ka jing dawa bit dan ka jing dawa ka ba klam da penchong rim ni la penchong rim ya kani ka jingkwa ban country kam prospectively ya ka roster da ka rai jong ka Supreme Court ka badon brom ha ki bobun ki case but ka case ka ba kongsan kadi ka tu ka case ya jong usnem khat khandai spa khandai pu san ha katu RK Sabarwal was state of Punjab hang tu ka Supreme Court ka khansai balada phi pentrikam ya ka roster kadi bandia chakmat nobli kuma pitip ka ri India ka adon adu khat khandai spa sopunyo kat khandai spa san pho ka wan ka concern of India but kani ke jing ya IST SC OBC ru ka sedang nadu kat khandai spa san pho terter ke jing reserve ye ki post bo peru ka di kat khandai spa san pho re hapor ba ka kut ka keren ye ha ka tu ka case kat khandai spa khandai pesan ban penrikam ya ka roster kam ong ba yat nadu kat khandai spa san pho ka ong ba phiyai ben nadu kat khandai spa khandai pesan sejro ti halor kata kana rem lada menchwa hakari India ru kilem ta tingi sngo ba haka jalam khlia ru kali ban lakum ju no beli ni dang sedang ya roster nadu kat khandai nadu arajar ar ti roster ke bnes khamat ti kata di kan rim ke jongi ke bangi ai jingtho shau chief secretary kum khli jongka sarkar but ya kani ke jingtho ungin sai shau chief minister but cheki minister but kum ju ru namar bang yu i ba na kaliang jong udi chief minister uang ba kan sadon kata ka jing kendu jong ke all party meeting na kalian jong seng ya kan ka jing tho in sapha ru syaka syaki baro ki nongelam jong ki political party ki bopir khang ba bakin yo ban ya keren halo kani tin na kalian ka jongi ni la keren ya u chief secretary ba kidon sa ki wipat kimat nalor kata ka jing ong prospective implementation jong ka roster kidon sa ki wipat kimat kiba ngiyo i bah kini kisngi kimi kiba ka jiksu ka mat ka di ka baklok ya ka ba ka don ka jing sedang bantung baklok lani ya kata ka jing kau ya kita ki on field post jong kanu kategori ya ka ba ki kwa bantung ni lapan kan mau chief secretary bakat kum ka reservation policy ka don ka benta po ka reservation policy ka boong bala da ka don kanu ka kategori ka bomla ban pendap ya kanu ka post ya kata ka post in yo no da ka we kategori but haka jing tep kam ka ban one part and adjust ka tinri la damla ban tep pat haka ta ka jing tep kam ka ban one kata ka post ka laps no tingi lapan kan mau ba ka policy ba ka declare laps ti kumro menta phi tep baklok la ne phin phai sadin ban pendak e ti post ti ka kutro la da phin page bahaya ka odon jong kut jong ka high court ka ong ba la da ka don ka no ka discrepancy la ne ka jing le bom hok ye no re no phi ka jingbom yo ban tep ye ki post da kano ka kategori kala bandai ka garu kategori la ne ka da ST kategori la da phiphai kalong kam dei namar ba ki sa pendu jubor ka dei namar ba kim qualify la ne kim don bro tena ta kadau kamut kam don kita ka injustice la ne ka don kita ka jingle bom hok persya ki kam don
Kasi nomor bakim don berempat kim qualify. Tika ta discrepancy kam arise. Tika polisi ru kasya balaga ka no kan kategori kam dabru ka no ko. Kasya baka we kategori kan let sa ka we kategori. Tika polisi kasya tika mut kam don ka discrepancy dan ni kam don kan no ka jing sya le bom hok jong kan no kategori wat lada hakini kisnem ki kum ga jep ru khasi jentia ka jongi ka tam ki nong tre ban compare ba ki we. Kamdi nomor balik don bor. Hari kadi nomor bakim don, but ngalor bakim don ka polisi ka sya ba ka we kategori kan let sya ka we kategori. But dia kata andala adjust dari lada kimla sa usnem banwan ru kalaps no kayap no. Kata de we ke bangi la keren halor ka baklok. But sa ka balai ke bangi la pen kan mau kan ka memorandum ka jongi chap sekretari kolong ba. POE ha kini ki kendiat tayo. Ki ladon ki district recruitment agency. Kawin na po West Kasil, kawin na po East Kasil. Hakaba ki advertise ya ki post, but hakata ka jing advertise ya ka post ki alot la ka jong ya ka kasi jentia kategori ba de garu kategori. Tenri la fin pek kum ga reservation policy ka ong ba haki district post. Grade 3 grade 4 jong ga district post. Hapo kasi jentia hil ka di bandan ka combine 80% ya ki kasi jentia. Kat baha garu hil ke di bandon ke kompan 80% ye ki garu. Ke jingkli ba nai kata kami ke jing penepher. Haba ka policy ka ong ba sya kasi jente hil ke di ban prapo persen yo ba kasi jentia ban sya garu prapo persen yo ba ki garu. Di ka policy ka ong ta ke jingkli ngila pen sngo chau sekretari ngi kili ba beli kini ki district recruitment agency mo ki penepher la ka jong. Tina kaliang ucis sekretari ru ula onghi baga imat ba ka don gejing bakala ka jongki halor kane gejing ai la ka jong ya itu ba ula kula rangi ban sapen bek ya gitu gejing ya gitu gejing deko jongki itu ki kato ne ki district level ki ba ai la ka jong ya ka kasi garu dikeri henry la pen pet ya po ka kum ke polisi kam di bandon la ka jong kadi banwan be haju gitu. Di kita kini ki lai tali ki mat ki bana kaliang jongi ni la ajing thok na beli kumbang ong pi bo beli ni ajing thok di halor ka tu ka nongrim ka ba ka kut hi ka ong ba ya kani ka kam ban jit ya ka cut off ka di jong ka sarkar but mentang gidang ajing thok sa ka sarkar hari tang ko ni ban kelet ka kut ka ong ba ka di ka kamram jong ka sarkar ban jit ya ka cut off dir ri ibeno pat iwi ibenta ka ba ong pat lada kata ka jingbu jong ka sarkar ya ki cut off dir ka kata ya ka nur ka no ka kategori kita kila ban lek biang skut nimdi ban klet ya ta ban hot ka ong ba phidi ban bet ka da sarkar ri lada ka don ka no ka jing bakala jong ka sarkar ka kut ka pli ya ka lenti ba ka tinat ka daw nakleng jong ka seng yang mentangi pendep yang tangi burom ya ka haikut ni ai ke jing tho sa ka sarkar bakan persyang ban penbet ban fix up ye kini ki lightly ki area ka we gidi ga retrospective implementation of roster ar ki backlog ni haban pet ye ka policy no beli lada ki post ki la alap sinom la shu ban kaw ki kum ki backlog but lain pat kalomba habaka don ka combined reservation policy mo sya kasian jet hil but sagaro hil ya haki district level post gidi ban burom ya nimdi ban aila ka jong kumbala jia hapo West Hasil pada po is Hasil haki di kita yo ki bagadem ti halor kini ki lightly ki norim nak liang kasengi ni la wan kendu ya sekretari ulah kan saya bo support up ya kan haka label jong ki cabinet but nak liang jong kaseng ya kan ngaju amat in salai kendu umui om min persang ban kendu ya ki minister bat ngin se kendu ru ya ki nongalam jong ki parti wo kut hi kala ong ko bangi ong api na hatu snam kat kendai pusan kis jong haka tuga kus jong sabrawal ang tuga kan sai baga di belong perspektif tila da wat nak leng jong ong wat lada ki don ki jing bong sai haka order jong ka honorable high court jong klia haning tai ri ka wingi di besut hu kolong habaga don kalon pat men bad habaga don ki rai jong sumput ka bahaba ngin sim beda kata beli kumba fitip hi kalong ba kada ka rai jong kaspungkut ke di ka banding habarok jong kuya di India ka bakan thup opo jong ka khalia tinat kadau ngi la keren saya kan Henry kumba ong api dei ki wei ki issue kum ka backlog issue
Kala answer ka polisi hi ya kata ngim do kam ban le chukut ya kata ka polisi hi ka ong ba kila laps no kila kut no ti pin pin im shu kum no ya ka balaya kata de gue kum ya ka district post ka ong ba ka di bandan kampanye ti ha ba ka di polisi ka di bandan kampanye ti kum no pi segregate at the level jong ki district kasi jentia la ka jong garul ka jong ti ki don imat ka don gajing bom sai ha bobon ki liang ti na ka liang jong u secretary u ong ba sa sa law department ban study lot ula shim itu ki judgment na miru ti andri habukut hi kuma pitip kolong ba ka jing pentri kami ya ka roster kumba kalong mata ka sedang na ko OM jong ka government ti ya ka tu ko OM jong government ka bala pas ho banai mi arjar ko ar la ban penbek tang ha ka level jong kabinet la ban penbek tang ha ka level jong kabinet na mo beli pas hida ke kabinet ya tu hot lada ki yakren ha all party meeting ka kambah susu nomor ladon lang bat ruling bat opposition bat KMLA bob dan kabinet bat lada phira ya kene ka kam ha po legislative assembly kumba dawa ka tu ka ni parti ru ka kambah susu ngam ong ba kamblong rei ban pen kala kamut la ban pen kala tang na ka kabinet ru la amdi bom la kabinet ru kala landri la dala ban ra ka all party meeting la ni ka assembly ka khamba ka kham janai di henry ka badon kam kolong ba phiekren ha kano kono ko lebel ru na ka le ka seng ngim su phe ta ka badon kam kolong ba ka de ban bet no ka ni kam de ban sa dum kum ne kum ba kalong ngom la ban len na ka leng jong ka lebel jong ka government ru phi kolong ba oh ning kong du ko kut ko ong ba de ban don kia ka roster ka khlam ong en kumno in sna roster na ko du ko kut ong ta hadin pat nda kala sim so mutu ko ong ba phi prepare ya ko roster na du khat khanes pa nyo ar ong su prepare kam ong ba backlog mo prepare ya ko roster na du khat khanes pa nyo ko ar komut kolong tang ban tip ke kat no kidon ka khlam ong pat ba tep ye gitu gi bom da ye gitu gi ba la laps ro mo kata ka di ba ka ba ka kut ko ong ta hadin pat ka kut anda kala dispose of no ia katuka PL somoto PL kompat nimle ia ka merit lani ia ka legality jong ka roster maintenance policy ka kut ka khlam ong ra ba kala biang ka ong ba ni pen kut no nama rot lawan ra ya ka roster ka khlam ong ba kani ka roster kani ka bobiang lani ka validity jong ka biang ti ka ba khamlongo ka lompat anda lawan hau ha katuka PL ba fight to grenade sangma mo hang tu pat ka kut ko bang ngimpat yo i ba kaladon ka cut off ni i ka sokar ban jit ya ta cut off dip ti ka don hi hot ka confusion kliat ni nomla ban len ti henrei lada longkat balong ro habukut ngimdei ban klet ba kumbang ong ba lada kadon ka jing bom shai hab ya ka order jong ka high court makana ke ai ke bangi di bersung thu kolong ba ya ha ka bodi bot ko roster pas fungkut ka lai subun ke ti ni ni kuat ba ka sarkar kan penbek no kloilan namar yo kapoi kan kono ke ai ba susi namar kumba phi i menta kolong ba kalami ke jing kala jur ha ka jing apher jumut ha padeng kiseng balang ha padeng kipai ba ha padeng kasi jen kia bat garo ti ngim kwa ba kum kata kan poisa kano kono ka ban pensniu ya ka jing ya de ge jongi la ni kala ban poisa kano kono ko ba kadrum kan ram tingi kwa ba sarkar kan penbek kloi ya kata kat ba ka ni ka ding menta kampat kelang kum kalong ta kelar hem pio i ki social media pio i ki hat kan ni ka ding kelar hem ba mta ngim kwa ba kan kelang nama boleh lada kidang mi susu ya attachment nang nes kemat ki ba kham aiding ngi ting kelong ba yo kan ni gading wala re mata ka kelang ti ni kmil ti ba sarkar kan penbek ya kan ni bar lada jia ba ka sarkar kan penbek ya kan ni kumbang yu i kumba phi yu i ya ka jinglong ka jingman kalong ba kan ami kisni kan asni ban ka